Katay se me kabaitan at nganadu mensyua. Banang penim ya keketian ketelit bat karyam kabet tenrai jong ukasi nala ka jengruai thamai na them ribhoy yak balai kerteng heilok kebalarwai ha keketin kinong ribhoy la kreban pelaj paj bano ha ka khat phra tarik ujulai arjar arpuar ha ka porsan baje janmit ha ka YouTube channel kebalai kerteng Prahi Production. Nalor jang kiwe ki nong ishim benta ha ka nek music video ki bala shim benta ha ka jingshat bat kiwe ki benta upaila nong shili bat uplilat nong shili kila shim ya ka benta kum ki teng shop bat ka fairly nong shili kala shim ya ka benta kum ka puran nang ta ulam jingshai nong shili bat upaya baskam khamdet kum ki nong penbit penbiang yak video jong ka nek chorwai. Hey love, katay se me kabaitan at nganadu mensyua. Kadur babru, rengyang waler, sokan no chikwa ngahap.